Namar bakaliur kal ahajan badru uslap ulas sedang ban beteng manla kasngi menta la kumbashita ye bat baka jing persyang jong kepertai baro kawai ban penblin kale khuj le suba bat ban sumar khuj yela ka met kaphat yela ka yeng kasem ya kirut kikyar badru ya ka saudong saukun I kumba kala sedang ban urlong katkum ka jingkwa jong menteri rang badu kari India Narendra Modi. Henry haba bishar beniapat kidang don shibun ba kibenta kibadang don kam ban ut syakibor badai pej namar bagi pej ba kikwa ban but ya kijing yalam jong kinong yalam ban tip ya kakhuj kasubah. Menta kasngi kaseng samla sunong down get nongpo rengkat bat kaseng long kemi ketika sunong kila lej ban jurip biang sajisin hadin ba nakaliang jongki rengkat bat kibor sunong kila ut syakibor jong kanahai bat kumjuru syakibor jong distrik ban penbha ya kanala kabadon harut jong surok ba national highway bat kumjuru ban bu de ya ki humpai ban pentuj ya kumba kalong hadu menta kane ka kabadayat lenti na kane kanala kamdon jakatuj henry ka sakut bej haju bat na kane kanala ka jabo ka kiu sya surok service route kabadon ha kane ka sunong down gate hanong po ha kaju kapor ki route surok ki basyong kane ka ka bomdon jakatuj I kumba kan khalemno namar ka jingwan ki benai slap menta ka ayom nakaliang jong kaseng samla sunong rengkat bat kate kaseng long kemi kilabu da kajing kerpat sya ka nahai bat ki bor district ban kemi lem ya kane kajing jong kasunong bat kumjuru kajing jong ki pajba ki bade yaj lenti man kasngi na kane kajaka te kane kapor ni nakaliang kaseng samla donggit bat ka senglong kemi donggit nongpo menta kasngi ngila wan ban jurip ya kawai ka lenti snong ka bade ha service road jong ka porlin bangi lalam bangi ui ba ka kanala kamlong ka ba clear ba kanyat ko te kumta ba nakaliang ginong snong kisem mi kajing ka babun namar ba kanala kamlong kamyat ha tenang ta pade bat habayadai bat ki drainage ka ba kilale na ka forlin kamlong sisya ka ba paka ka ba biang te kumta ngi nakaliang ka semla ngi nakaliang ka semla ba ka sengnong kmi ngi yo kajing ujor ni ginong snong bar kumju ngi lade ni syamba hoj ni lap shibun kajing na ka benta habayadai bar kani kajing slay namar menta so lade for liur kumne uslap uwan uhap na for chokor tentang ha for bajur lay kani ka jaka kani kompon ba ilali inspect menta katapit kul wan tada menginya dak kali la kala jenjar te kumta lang ba kani kajing dap kadang jingma na ka benta kinong snong kaweru long ki lang ba kani jing slay ki wan ki tut ki ba wan na ka ka bawan ra ki jingpang kino ki bacteria ki bawan ra kani ka surok lenti la dangi ya du la ka sit ru kadon ka jingma na ka jongi kumbang ila yo bangini inspect meneng la yu iba kadon ka tukan ni kadon jingma na ka kitu ka yeng ka balong markhap bat kani ka baki nakaliang ka forlin kilale ka drainage andre kadon ka jingma ni kum ka kendo ka bakan kantuano kum tuano no ko por kala bentua te kumta ni kerpat de ka enhai bat ya ki administrative district ba kinne habayde bat kane ba kini simkia namar ba kane kamdei tang kasenjam ka banengkong ila ni bangile henry ketika nakaliang ka snong ru kila sim hati snem ki ladap snem arjar katra arjar katndai kila yane ba kumno kila kerpat syaki DC penjur kila kerpat syaki badipet habayde ba kane ka forlin henry ki simlale bat kadang mi kisni kadang mi shibun kadang mi kisni kadang jelai ya kani kajing te kumta bat kum kene ka por hi bade por liur kum ne bangi di ben sim khia ya kane kade ka wei ka benta ka ba kanong ka bha ka met na ka benta ka jungi kinong snong bangi sim jing shibun la da kanong kum ne ka surok te kumta hi ni kerpat ya ka district administrative bad ya ka enhai bakin sim khia habayde bakane namar balai kane ru kala bendong ka kamyap kamim ba lada ka kan slay kum ne kandon ka jingma ka pat ka khia na ka benta bun balang ki nong snong jong kon dong wi nong po bat kumjuru ki balai ki bawan ki bayat ki bayang lang ba jong kan ni ka service ro tangan de ki